Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kumba ka party kala penpau haka jingtho ka ba nilai show deputy commissioner ya ka jing penjeri ka jogu ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pedeng ya ka ne ka jingle da ka leng jong deputy commissioner banong ban nomsha ya ka no ka jinglom pat ba ka jing ya pat ba haka sautrik ka blong ka sngi nyobot nak naga election MP sha kalok sabha ngakwaru ban pau ka ne kapor ka ban nakaleng ka jong ka party ni community bahadin ka jing tho ka mangil ai ban nakaleng u deputy commissioner on shimkhia bat ban wengno ya ka ne ka hukum ka bola pinmi bat ban island yaki pait ba nong song snong bakin let sha ka ne ka jaga nyobot badru bahadin jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka jongki tendrei kalau ka basngosi ban i ba nagaleng jong deputy commissioner la pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dhengkali bat kum juru bayo kami kano ka kenrum ka kenram kalong gay kay ka basngo thamula ba khlak tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki smokhya ya ka jing dhengkali ki paima ki paiba ha ka ne ka ri ba khamtam ha ka no ba shlong ki mat ya ka jing dhengkali ka ba man la ga sngi namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya bekin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani kaliang bar kani benta ban ongru bakan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang banda rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jong ki ka badai tamaki ki betip ka iga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya kani ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko mangalong bat ngiyeng ha ka ta norim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pai ba nong kushan jong ka Voice of the People Party ban let ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ka jingjok ha ka ne ka election MP da ka jing kushan shitham jong pai ba ngin ye le kemen ngin ye shat kemen ru da ka akor ka burom ka jinong tipri to play bat nginum sha ya no ino ban khang la ni te dei namar ka ta ka daw lingba ka ne ka khubor na kwa ban kentu yaki pai ba bangem dei ban pensngap yaki bakum kini ki hukum ki ba persang tam ban khanglat ya ka jingle ekmen ga jingi kum kita ki pai ba ki blada ban ai ga jingkersha hage bede ba kani election MP ka blada nagaliang ga jingi kum ki nongelam yen mi bangi kentu yaki pai ba bakem dei ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tangga jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani ya ki nogenu ki bakwa ban le kemen hagani ka sngi jong ka jingjok bat ni sngo ban pendrem jurru ya ki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pai ba hakari sinchar pai ba ka jela Meghalaya kamde kata ka jela kaba ngila bani penisrim bat kiwi pat ki jela ki bagadon ki jingi snam ki don ki jingi ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kotru ban ong bangile yo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ki result haki election ki bopon kalaban don ka daw hlendet ka batang kini ki badon ka bor ki smot ho balai ki ai ka bakum kani ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek mendu hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jingi ken shai ken smot ho ni kwa ban pan bana
ban Nagaland ka jingi kum ka party ngin ya shakmat ngin mi ban lit ban sngam baru anum dan menu bala ban khangla ya kata ka jing mi pai ba ka jingi namar ka jingi kalong ni ko ban tip hadin bangila penon kami ka hok ka jing ban tep di bot ka jingi menu ba job ban yo ru ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kum ka party te kini kilong ki jing penshai hadin ka jing kwa jingi bobon balan ban tip ngin le kumno ha ga bedei bat ka sautrik ka sngi ban penbana ya ke election MP Shakalok Sabha Kubli Shibon